Konmen ko para ujisu haka gospel kat kum uya anis nong kaban riut ko lai pesan jisu ong kumne ngalong upu kajing im uta obawan sanga unom tangan bar uta obangej hanga unom seliang lano ru. Konmen ko para kum ki Kristan kamtam kum ki Katolik ngi Julej sha kajing kenya jang kayu karis bakhoy ya kabangi ongru kamas bakhoy kajing khawai utrai but man habangi lek to ngin yalong kiba pelej jimut kamtam hakapor jong kajing pen kentang hakaba utrai hi dalade uwan ban syong ban sa ban don ban kenya ban duai halor kaduan don kiba yoi ya uji suhi hajaka jong uleng do yoi yakadur jong uji su don kiba yoi yakadur khmat jong uji su hau kpu ubali don kiba yomat yakajing sma jong ka senam ba im temar kata ngakot ngewer ha kapor ba dang yat ke jing duai jing pen kentang but ngi hajaka bangin siu update ni perkhat ibun ki ke ba ngi la ban le kalong kumba ka sister Faustina kala le aman ba don ke jingknya Eucharis ka duai ke ne jing duai ko snam bat ka patoi nak ka no jong Jisu benlong ka thmei ke jing sne yangi ngai shania hame ko snam bat ka patoi nak ka no jong Jisu benlong ka thmei ke jing sne yangi ngai shania hame ka weru ke jing duai kat ba uleng do ura ya ukpu sajrong bat ya ka kuri sajrong ila ban duai ko trai Jisu Kris konong pen im jungi to sai par yangi to pen koi pen kentang yangi ka met bat ka snam ko do tam jong me yakini artedi jing duai ngila ban duai na baro accidenter jong kamas bukoi ta ka bangi play jing mudro yaki kentin ke ba uleng do soblei unang duai na lor bangi sha skor play jing mud ya ke jing pule na jing tho bukoi ba ke jing patai kapor baro kawe kamas kolong ka ba kentang da kumta pin sakhe je uso jong ke jing le je kamas bukoi to try ker khu ya phi